Mynta dei to bam ba ka. Ai, jemlai ni, jemlai. Kane ka dei ka Jasulia. Peit kane ka dei ka Jasulia, ka dei ka Jasulia kaba ïong mo kane. Ïa hap ha ban dih bad ne sha saw, peit tu sha saw. Peit tu Jasulia ba ïong. Peit tu i bang am. Oh, peit tu nong song ja mo. Peit tu nong song ja. Te tu ba dep song mo. Te ngan pyni pat ki nongdih. Tu dei ki nongdih. Ya. Ba khat tu pa brang brang chet. Mynta ka sngi ka dei ka sngi shoh kba ba pynlah na ka daw ïa shi bam Jasulia. Bang le. Nang dua film ni se je ma chet je chet je plak nang ma. Peit tu mo, tu la khat kum tu. La song kum tu. Tu abu kum tu. La leh tu kum khaliap ni. Kum tu. Oh, li don brem nan. Tu aleh kum tu. Kum tu. Kum tu, kum tu, kum tu, kum tu, la khat ni. Kum tu. Tu, tu adep tu, tu abu kum tu. Kani ka nongbam. Oh, ala abu rak ka shtei speed ni ka. Ale bam chur chur ka. Oh, ni i bang sha. Peit phi sia ki nongsor phi ïoh ne em ban bam kumne Jasulia nongbhoi jong ngi shane. Lada phi kwah ban bam ïa ne Jasulia ba ïong kumne sa comment ïa nga mo, sa ong ïa nga mo. Sa ai phi. Bit bad ne sha saw le nongsor. Peit u i pang le ani nongsor le shu i le peit le jaw dut le kata. Pani wan na jo dong wan peit da kau mit nga. Tu. Wow, nice. Wow. Ni me mup jong ngi ba dih sha dong ne am la re. Dih na. Ai mup, mup mei. Ka kubar ha ka mei ho pha kri pha je pha lum pha lum. Oi, bam na ka bi ah. Oh ni pom bam i wan ni. Ta shi mup bam na. Alai alai yong hate wei. Te te na te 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 chit na se te na khiu ba he se. Te na khiu te sa ayam sa cha tu se mentar mentar le sa cha ba de kat chiwan gi te la tang man. Biang cha si madu e phi kon order mentar ala khi ke de ni. Yo er na order de khi ka ho. Mene ma? Te hap de biang de de ya. Step ju. Ala chapna ala elpa. Gado. Do da kon sñiaw nga el jing mu tiong le chawi se. Dia ba bam da. Dia apa? Ong bang adu. WhatsApp jak ni re. Uget. Bang sala. Ar chait em mo chapna. Lai chait saw chait em mo uni ba. Saw ba jong. Beli. Ïa wi lut pha shi kilo ïa dei ba buh pha de ngam bot. Dung kpu dong ranga e thorang.